Kublai pi barok ki blog ki ba jir pod bat ki ba pe ya ki video na kane ka YouTube channel. Ti blog kane ka de ka video ka bentak ba ar jong ka un suspend Free Fire account jong pi ki ba suspend ya ka Free Fire account pi pila ban pe ya kane video. Had bukut what skip ya kane ka video kanang ba pinam klet ya ki point ki bang hikai bat ki bang abatai ha kane ka video. Ti shwa bang ni chkmat kum no ban pen pi ban le ya kane ka wei ka trick ba pila ban un ban ya ka account jong pi pila ban snap ya kane ka jing batai lingkot na kaleng ka jonga. Ting ada ban penmi ka way ka video ka badai ka pat ka bentak beningkong jong ka Free Fire on suspend. Tialo tu video ngai ki comments ki bon hi ki ba ki don ka to ki ngut ki perlok ki bla like na ka tu ka suspend account bat ki don ru ka to ka ngut ki perlok ki ba ong hana ki lada ban siu ti henre ka du mentaru kampat ngamut nang kampat un ban ni ka tu ka account jong ki. Ti henre halor ka ta ka way ka benta ba ki kli ba ngilada ban siu ba ngilada ban siu ya ka garana haru praspa tingka ka pisah lemba ka PTM ngomong te halo kene ka jingle jongki bakila de bansiu ngamla amle ei halo kene ka benta te namar ka tu pisa ka poisa garana te ka tip hi garana lada kala ban reply pi kala ban un suspend ya ka Free Fire account pi kala ban le ha ka benta jong kala ban tip ya kala ban tip maka ya ka benta bakale ban le na benta jongki player baro jongki bala suspend account badda hakini kisngi mentala kumba sitiyau dunai lakumba sansngin rusngi ngelasal suspend ka Free Fire account jonga play bang use ya ka hacking na ka tu ka jing bakla ka bang klempoi berkat ka klimat ngahak hak ta combat ngal klet ban long apply no ya ka Facebook ti ngam poi berkat ngala delete ya file henry penban ka ngala apply ya ka Facebook henry ka wan hak tu ka original account jonga te halo ka bentang ngadu mensim ka to ngadu ka mensim kendiat balai ba ka Free Fire account jonga kalong kumne ba kan suspend yo yang kumne ngam klempoi berkat ta klimat ti halo ngaru hakini kil bandong bandun un suspend no un ban yak ta account kasem jinge ba bakibun ki perlok ki balada ban siu yak tu pisan re ka dum taru ki don katungut ki perlok ki bom pat yo yak ta un ban ti ho ki don ru ki bala un ban bat ki don ru ki bom pat un ban ti nak bentak tu perlok ki balada ban report ki ba ka Free Fire bentak klem reply su yaki ban pe yak ka video report what skip ngong ti henry kanega trik ka bang apni phi kadai ba pinsen by direct sya ka mail jong ka garna health center ya kanega email phila ban sen ya kanega ha kanega email ha ka garna health center kan poi wait kane sya garna health center bat kan check ya ka details jong phi phila ban ka garna kan check ya ka details jong ka account phi phila ban ai yo id bat ya teng game jong phi bat ya ka level bat phila ru ban sen ya ka screenshot ka ba phi yang ha ka icon ba yu ilang bat ka level bat ka level jong phi ka teng jong phi ka game id jong phi tengah try pila sngotu te ngaong ha kini ki tayo ki bala dep ngala de ban suspend ka ka account junga rementa kani ka account junga kala light na kani suspend account te la dep ka ban light na kani suspend account kala ban trikam la ban trikam ru persyang ban report persyang ban le na mar kidun ki perlo ki bala du mensim ma ki lalut daki ngamut nong daki lalut daki 4000 tingka ban pelut ha ka Free Fire account jongki te kidon ka to kini ngut ki perlo ki bala phone ki bala kontak yang aman la kapor paki ong hana yarap yang bangan un suspend ya kani ka account Free Fire jonga bang la pelut bisa ada 10,000 tam ye te ngong halo ka men benta ban pe ya video ngala de ban batai te kila lekat ba ki ka pha ka garna ki bakin siu kila siu te kidon ki bala light bat don ru ki blang sateng hak tu ka suspend account te bat persyang ya kani ka wei ka step ko bang hikai phi ha kani ka video lara country kam ni phi don bok ka account ni phi ha kani ka next video ko ba ar kan un ban ya ka Free Fire account ni phi namar ngadon ko wei account jonga menta la sansi ngala de ban menta kala long menta kala un ban sukses te ngala persyang ban report tang sin na ka garna tunto te menchua ngap persyang ban report na ka website mo haksin ka banikong ha next video nga persyang ban report leng ba ka website garna health center ha website ti ha ka video pat ngalayo ya ka mail jong ka garna health center ti ya ka mail phila ban tho hang ne phila ban sen ya ka id jong phi bat ya ka details phi de ban tho ka to na ki form ki phi de ban pendap ti ya ka form phila ban yo na po ka description jong ka video te shua bang sedang kepat phi ban share ya ka video si ki ki perlok ki bala kai lang bat phi ki bala sya suspend account kan ba kiru kin tip bat kin light na ka suspend account tingam dei bang ong ba 100% bakan unban ba don teng teng ki ba light ba don ru bom light dei nambar ba ka hab ban check iway pat
ka haban check ka sistem jongka garna habunta ka team kala ban check iwei pat ID te ngangit ba lada pidan ka bok pila ban light na kane suspend account lada pila ban report te ka garna ka check ya din iwei suki Henry ka ka ba long pat ka long ba hak singi ki don ki bon ki ba sya suspend account hak singi ki don ki ba sya suspend account hadu hak singi kala ban don dak 2000 mut ki suspend account te den kata daw ka garna kala keluar iwei pat ban check ban check ya details jom ki te nak kata daw kala ban simpor ya ki ban kin pendep te ka account jonga menta kala long hapo license ke simpor yang license bangan pendep ya ka suspend account bakal ai ya ka por bakal limit bakal code ka suspend account te pek gini ke video har good te wat klet dru ban I like but share but subscribe kita ki barang wan mai te le menta ngini pek kumno ban report leng ba ka garna help center la ban lek hapo ka email ha ka email jom ki pila ban pli ya ka email apps jom ki te pila ban report kumne da ka opinion ha ka compose di sebab ban yon ha ka compose ngala de ban report pe menta ka account jong ngala de ban report kalau ngi hang ni kumno account un brand soon kaun mong bakane kala kane ka seninga kane ka reply congratulations high player your account has been unban soon please wait live per minute mut live per minute knap ya kane ka account kan sa unban direct bat ka kerpa dengan ni banang ni smart what the news you kini ki hacking third parties app lada use sin kemut kamla suban help ipi kamla suban era ipi namar kila use ya ki bon lada shipor kemut kala ban unban Henry laki bon sin pilale kemut kamla suban le te ka paru hang ne ba pinsil leng ba ka pinsil ya kene kador kalong barit tang sispa tingka pinsil sya ka garna junta tang sispa tingka redeem code kumno pinsen pila ban sen tang redeem code but pila ban sen da kadur kuma ngala sen hang ne pej minta kala da ban sen ya katu sya ka garna junta kene ba dei ka ba ar tingka but kene ga wei ka ba pra tingka kalong sispa ni pila ban sil tang sispa tingka kala check bhai phi ya ka details jom phi lada kala IP ban unban ada pila palat sisa kerkom hagim pihak kerkom pirung giding ki mau kumba pirung giding ki mau te katu ka free fire teng kan simpor pi ban reply te pelok hang ngan ni do IP kumno ban report te nyon hanu plus la de pila ban nyon ha kane ka compose hang ne kala ban don yonu durlet te nang ta sausage kumne hang ne tu kane ke email rum pi pila ban thobek kumne ka email rum pi kala ban don hang ne kane ke email rum pi kala ban don hang ne pat pila ban thopat tu garna pila ban thok ne garna help center pila lap ya kane ka garna help center ne pila ban yon ha kane garna help center g dengan I fully pick nang pin youtube ha garna helpcenterg@gmail.com mo pila ban thok kumne kumang thok thik pathik wat number klai ke email ki don ki blok ki babon ma ki bala baklai ke email te mar pila de ban thok ke email kala mi istang kane free fire help center te wat baklai ke email mo check bha ka screen ka bang labu ya email mar ki bon ki blok ki badang baklai ke email nak tak daw kamla ban reply phi te wat baklai ke email ku bangaong te hangane subject sa thok kumne application unban mo application account unban pila ban thok shwa ka mobile phone yo phi dak ba phi bot na pok ka description ngan sebu ye kane mo pila ban page kumne pila ban thok ringkat ka ID jong phi ringkat ka kerteng jong phi game bat mention ru kato kane kintian bat wat klet ban yon mention ni kane thank you te bat ka mention ni ka level jom phi pila poi ka no level bat yo number phone jom phi pila ban mention yau free fire ID bat ka kerteng jom phi te tangkom ne ba pin le bat sanyon ni kane ka attach file hang ne bat sim ya ka tu ka screenshot ka ba phi suspend te na play de ban sim ya ka tu ka screenshot ka ba pila de ban suspend te sa sen no haga garana hapsinta bat pila ru ban sen bat ka tu ka screenshot ka bayeng ha lobby bat ni bat ka level bat pin sen art likidur nang tawe na pila de ban sen art likidur sanyon kane sen mar pinyon sen ka hadin si kenta la ne ar kenta na de kala de ban chat ke phi kala ban ai pa de phi daga we ka reply ban ong ba pha ban siu la ne kala ban reply phi kumno ru den rei kala ban reply phi kala ban jubab bat ya kita kitin ena kada pha ip ban siu ena reply phi kumne pe yang ka reply da kumne ka reply yang kumne ko ong yang ne I understand that problem high player congratulations I understand the problem follow this step to unban your account has been unban processly invited now you're working in consent pila ban pule kene nang ta pia ban siu sispatin ka redeem code ngabunon pila ban screenshot ne da ka ba screenshot itu dor atli
daka screenshot dia tu ukut anai filaban ai da ukut anai filaban screenshot dik tudur man pen sisa bat sa thoru ya ki kentin enda filada ban report tu sa thoru ya kentin da ba pi ong komne ngan copy shwai kane naman ngaklet reply phi ban phasiu phila ban yon ke bek kane reply phila ban yon ta unu reply ni dan hanu reply phila ban yon unu reply phila ban tho angne kato kane ki mention phila ban tho kane account pay complete ene phila de ban save phila ban tho account completed la de complete ma te hang ni compose phila ban tho pat ya kane da ka bi phi bot na po description ya kane ru te hang ne pat sa sen no er tu ka redeem code hang ne phila ban sen ne ka redeem code phila ban sen ya tu ka screenshot jong ka redeem code ka ba sispa tingka te ne phila de ban tho kum ne sa ai kane sen phila ban pule shwa yo bakla. Hello Geruna Hubcenter, I have paid all the tax and charge description by so request you to unban my account as soon as possible. Di pila ban nyon pat sen ina pila de ban sen ni tu ka screenshot ba pila de ban siu sa nyon sen nang ta la biang ipi ka account ipi hadin live ni la da kan reply biang ipi sa way ka message mo. Ina pila de ban siu kan reply biang ipi sa way ka message ka baong hang ni account unban zone. Congratulations high players. Your account has been unban zone. Your account has been unban zone. Please up. Pihak ban up do live ngai live per minute. But pihak ban follow ya kini step tumba gila orang ni pihak ban pule bah. Di kene video kan ira pigi blog ba suspend account what let ban share but like but subscribe. Nak bagi way ki video. Please bon. Ngini kedu pat way ka video. Di kermen mapin like na kene ka suspend account di dan blog mapin ya like na kene suspend account. Di lada kapai pi ban siu te kita ki perlok ki balalut daki kemudian kita ki perlok ki balalut pisabon hagim jong pi ki balalut daki 2000 te kila benut ya ketuk account pila ban siu pat ya ki syagagar nah senta bahkan unban ya ka ID jong pi